cái bên ninh công ngài khu Blei vậy bây mình xem vào cỏ đỏ ibe pet bat kibe pet jadi cái video kabalapan mi kenang ya kaba on kren iga ktien ke jong Blei ngai khu Blei ya barok kelum Blei kerku ya ke jingiap ke jong pi bat ken mau ru lem yang ha cái jing duai cái jong pi baga pen mi ya ke video kaba ke kren ya kaba nyalap ya ke ktien ke jong Blei kenang bakan ngong ke jing mentoy yang aning kong bagi bayo sngeu yang ini ktien ke jong Blei kerku ya jingiap denti jong jingiap ke perayaan ani cekrang cekman ke jing start ke jing alam jong Blei dan ban kren para benget ani no pai bat ke ktien ke jong Blei ke mangalabu lagi jong ke nok nut bat ke men sim kalong ini sngap tu ini pai bat nga nega shiti ke baar shiki nong korent ke nong ke nyo ke khot ke kat riu ke shipo ke shiti ke baar shiki nong korent ke nong nyo ke khot ke shipo ke kintien ke baong ke ni sngap namar kata ke jingsngewsih beriu Blei ke penlong ke jing kelah ke bamut syaga jing penim ke bam babisho henry ke jingsngewsih ke jong ke pyrthei ke penlong ke jingiap hari ini nak pai dunia sengi pada benget ini pet cepang ke bau miu briu jong Blei upol ya ke bau la tho bat ke badon shelendak haba utho ya ke shiti ke bening kong bat ke baar bat ya ke lenong bat ke dekat mi tip bau pol para benget udah briu belamat Eucharist ha ke jingim udah briu ubala shen yo chisu haka jingiap ke jong bandai hangi para benget Bofsas ngoto ya ke wei bagawai ke benta ya ke bala tho ak haka ke jingsngewsih juga ktien ke jong Blei ya ke bau pol utho udah ngoto ayu bau Blei mot barani upol abau tho ini ke benta utho shaki para benget ki badon haga balang hakorint utho shaki men siem ki ba kordor ki badon haga shnong hakorint utho ru shaki ke pateng ben riu ke jong pi bak jonga ke ke pateng ben riu ke bangin ang sngewto ban yo sngeu ayu bau Blei dan ban kren para benget pi jonga upol utho kenang ban sngewto bagadon ke jingsngewsih bat ke jing keman ha ke jingiap jong wei po wei briu ke jing keli kalong ne don ne ki bam jingsngewsih ha ke jingiap yang etskem pinimen jorbat nga don briu ha ke pyrthei uban nam don ke jingsngewsih haka jingiap Henry ben bang pia ban ong ni ba syai ngati tang ke jingsngewsih sudah tak siapa pai syaga diang ba syakaman tang ke jing chau mat ke ben sim ke sudap ban ke sengi berkedekani para benget pe juga sngap ayu bau Blei dan ban kren lima jari ke khubor ke
kan dalong ka jing mentoy ka bakraw ya ka jing im jong pi haba pin yo snow ayu bo blei udon ban kren ha ka ba jaliu jong ka dot no ba ka men sim jong pi baru dei blei udon ya ka palan habo kren ya ka aka udon ya ka jing tumu shinandat let's see ka khubor ka dei na ka benta jong pi manura ki ba yo snow ba ki ba pet lana kalong ilong kami lani lana kalong yo long pa lani lana kalong yo kon rang ba jang ying lani lana kalong yo kon rang ba jang ying lani lana kalong ikinu ki kon samla ki blaya ya ka jingem ka jingem patong baru Blei don ban kren ban ngenget scan para ngenget abo Blei kren kan long ka jing tim man ya ka jing im chong be para bengen be chong ha dan arjat ki jing sngewsih jong ka pyrthei ka ba ki ong ka jing sngewsih jong ka do bat ka jing sngewsih jong ka men sim bat Blei uyu i na ka ka klip ma jong ka jam met bat kwa para bengen be chong ha ban pensyai abot jong pi yu ibun ki men sim ki ba koridor ki ba sngewsih hagado ki ba sngewsih haga men sim tungi ya pet bin para benget ka ai ka jing sngewsih bat Blei ba ki briu ki ba im haga pyrthei ki sngewsih ki sngewsih jingsngewsih kawan para benget habengi bat yang mobile phone ni jongi ni ini ju si ju ki wei bat kilanang ye kiu kilanang ye yo ye mobile bakam randor si parlok ke jongpi ni ka parlok ke jongpi le si pilaban ong ni ngate ni ka ju si ka ju ka kut ka bana pom ini ju si ju isatipo kani ka ju si ka ju ka patron ka banga pom ka jing em jama kam jula ban kiu na ka wei ka sni si ka wei pat ba ka jing sngewsih ka ban kia ha ka jing em na marba le si ki ba ya ka jing em kim biang si don na preng trong pi kum ka long ying haba pi pet ya la ka jong ka ying ka sem piu i ba ki don thang ka jing kan ram pi pet you lock pi pet you lock ka lock le si ka pet you lock u lock le si u pet ka lock le si pi pet ya la ka jong ki khon ki kte piu i beginning in wa shu ka dei tang ka jing thang ma ka jing sngewsih ya sneng ya hi kai pen i rei kam i ban she kapan kia ka men sim jong pi sngewsih la de sngap para benget pi chonga ayu bo Blei don ban kren po jong pi ba kei ka bo Blei u don ban kren un yai pen janai ba un yai pen shai jong pi para benget pi chonga Jaktin ka jong Blei ka kwa ban pen sngeu thu ye pi ba ki balong ka jing sngewsih jong ka da kin sa kut no a ki wi ba ka badon kam ban sngewsih ani ka janmet ka dei ye ka ni men sim yu i ha bala flashed ha ka media yu wi rong ba para benget habala pen bra baka lockdown kan nang yai peteng uni ulami ha ka jing sngewsih ha ka download baka men sim barong ka bha ye ka jing em jonga bangan ya bat corona ban ye ka bang yu i baka tiga yeng ka jonga ki khon ki ti ka jonga ka lock ka jonga ka yap tham men sim ka pat para banget be jonga bangan yu i yu tu rang ba ka men sim ka bakia Blei ka khu ye pi ba Blei nai bo re be ba ka yeng ka sam chok pi
hai shu Blei yai ne para Blei. Habalabna ka lockdown para bengai shibon ki mensin ki ba corridor ki la sngeusih aga mensin ya ka eiga bikin bam nimte kimte ka business ka collapse ka business ka hiar ki marbam mardi ki ne ki la hiram ka jingkiu aga marbam mardi kini ka pandemic ka jong ka clown COVID-19 ka la sngewsih ya ki babon. But kalalong the shisha ka jing sngewsih. Para benget pihit ma. Don away brio. New brio baru spa. Uday brio ubadon mensim manirap. Uday brio bakloy manirap ikiway. Hashwa jong lockdown, hashwa jong new snem arajar arpau, ki snem ki balayat new brio. Long brio ba long ka jikar kui ki bay. Uai shaka Kerala flood. 1 crore. Madam day tangka ta uai ru shaka way pat ka flood ka bagi ong ka Nagaland flood 1.25 crore. Yang ini pisah mayopan penan kam ya kabagi ong ka relief fund nagam ta ka flat radio brio para bengai pe janga hagas nem arajar arpo habala bna ban kang dam no ye ge baro ka ben sim jumu ka thang yo shu ban let chini ba chapai yo shu ban long free hagajin em jo ka ben sim ka long boring ka jingiap galalong boring ka mensim galalong katang hanga jingiap jo jingsngewsih ka thu boni brio ubadan ni ka mensim man le ba Blei ka jingsngewsih jang pyrthei ka lapan lat yu ban dekat no the investigate ki ong balik si kala ban lom bole hiru Blei la daga long haga no benta para bengai pe janga ki don bon ki balong kum ki brio ki badon ni ka pisa ki badon ni ka spa ki badon ni ka puram ki badon ni ka jingsngewsih aga jing jong ki baga ni ka pyrthei ki yo lut aga jing jong ki Blei kim yo Jesus Christ aga jing baga de ni bagi ki bagi gam aga jing ka spa ka pau ka puram ka jing jingsngewsih ki ni barok ki long ki ba mentoi ban yo Blei bagi yo Christ aga jing lagi mak tantang ini tu shinno lagi jingiap badai ni suatu kajing sngewsih juga pyrthei kalong kajingiap para bengai ni jonga tuginya pai kat kum ka Bible ayu bagi ka tien ka jong Blei dan ban kren bagai ka bau Blei dan ban kren hari ka not pai jong ni ka sngi tuginya pet lambat nya bagi nya pai lagi shiti ka banin kong jong ki sim ka nong ka bakat new ka khot ka banin kong ter ka bakat ni ka jingja ka dan ban record pa panya tu ka Bible ka dan ban tu para bengai Bau Blei ulapan snow how Elijah ubalang ubrio jong Blei uba money you Blei uba shapting you Blei uba eat you Blei ka Bible ka klemshim ya thu bahaka ktiin ka jong Blei judon dan ka jing suks daim ka don ka klam ka don ka pandemic ka don ka jing sngewsih ki baktang ya ka Bible ka don ban ya thu Blei ka don ru ka jing kerman habangi nang ban puli ban snap iyo ba ktiin jong Blei ka don bun sien gini ka jing sngewsih ki wan ha ka jing em jong i para bengai ka daw ka long ba ktiin ka jong Blei ka mun jo ban su thiet ha ka ba jeliu jong ka dok nut ba ka men sim jong ka jing em jong pi bak jong bat ni long ignoran yang ni ktiin ka jong Blei ni tiap iki jong ka pyrthei Blei ka ktiin ka jong Blei ni long ki ba sa dien snap ayu bo Blei dan ban kren Blei ba kren how Elijah let ban thu
hau ahap ubelong sim walai jau de nong tishbi ulong way na kinong Gilead uni habo yo snow yak egabo Blei la kren na po jong kung utandong jong jing pensawa nakabentaka buram baga kateng jong Blei ulale u ahap baruang yedi kindian snap kan baim uthrai Blei ki Israel hakamat jong bangayeng kan omdon umjer lumneslap hagi snem Hendrai tang kat bak kum gaktien jonga gaktien utrai galawan u kadaong tumi me nang ni ban le chapang mi ngi bat buri eladi ajan kawa kirit kabalong akamat ke Jordan u Elijah u le tik ye ke bo Blei ong bo jong u le pen snow how up but and it's cambo up mat ke buyok sngeu ya kini ke drought ya kini ke jing terkong ya kini ke nem sngeu ke bau slap don ka don ke jingsngewsih thang ha ke don nu bat ke men sim jong u manu pi bang susi ke de ke bad news ke bawan ban yok sngeu ha skor jong u bat ke ni ke nem sngeu kam de tang shi sngi ar sngi ke de ling ba ki lais nem ken ti ke nam don kini hijab pada bengai maka dan ke plan cilendat Blei wat yang kun Israel bawa Elijah ayolah ikaktian ke jong Blei kini beriu kiba donut kiba wat tangi ke pyrthei kiba tangi ke pyrthei iklat bun sien yu Blei ke jing kiwan ke jing tip ke jong Blei kan ik drought kadai hak klip mat ke bo Blei tip perbengen baru Blei tip ru yang ke pandemic ke baja kum no ka long kum no ka ja bat hada ka rukom bakawan ki jing ja ke pyrthei ba ke jing ja ke jing im shimet kadai ke bo Blei tip Elijah lalet ban buri ildi na maka dengan jima kaba up abola ai ke bad news kaba long ke bang pen slobha u ahap shim slobha ye ke bola yo snow Hendrai Elijah lalet hari ke wak kirit kaba long hakamat ke Jordan baru long Blei bon ri hanta kalau hukum ong Blei ki tingap pan besar ya me hanta kum tau lalet baru le kat kum iktien ke jong try na bo lalet shong hajan kawa kiret kawa khamat ke Jordan ki tingap ti kilawan lam kpu bat dok men step bat kpu bat dok men mit baru ladik na kata kawa tehdian kat tu kat ni kata kawa alarngat namar ba shim ladon slap hagari snap ka tin jong Blei ke tho tin jong Blei ke penchai bala di no Blei la direct you know shakri jong Blei ban mi no na ka chaka ban let chikawai pak ka chaka snap you ba tin jong Blei ke dan ban ong tin no Blei te kawan biang how Elijah kadaong tu yang jot bet kilet syasirapat ke badai ya ke sidon bat syong hata hanta hakmi ngalo hukum ya ke riu kuntai ke bahanta pan besar ya me ya ke riu kuntai pan besar uni ula kok ngo pada benget ban yang nak kata ke jaka bat ulet bat onda bola poi hasirapat tiu lapoi hakata kashnong hakmi ke riu gantai kaladon hanta ka balum ding pro ila ban snow thu para benget habagadon ke jing terkong habaka kam don lightly light kan ti ki snam ki jing thong jing petro kim long ki ni ka kendo ka terkong ngak ban long ki jing thong jing pet
ke business ru habadon ke nem sngeu ke don ke jing klem ke ekonomi ke hiar na kli hakajat ya ke ai ke bagatmu hakadok nu choka và cái ai ke bagarai hakajing choka kani kanyang sngeu kalau pelong ya ka bakam don ai shu para bengai bat ka bible ka tu bakani ka riu kan thei ka badon yu ukun ujong ka kani ka don stang kan dia upro hakashan bat kan dia penyang au klong Henry penban uni Elijah uang gerpat ya pa tu alam ya kan dia ka hagakuri ban walam ya ka ula khot ya ka lo angru ngakarpa ya pa tu walam kepu yang akan diat agak ti jong pa kalau ong te kan ba im utrai Blei jong me ngam don wei kepu Henry tang shikam upro snap ya tho agak sang bat kan diat ke penyang hau klong Elijah na marbolong syakri jong Blei Blei tu Blei tu po jong ba un shong hak ta yeng juga riu kan thei ta hadu ba ta klam kan kut no scam ya jingai pen scam ya ladi ya ke ai bo Blei lo ong po jong klam shin kan tat par bengai tip bagata ka jing don jong ka iba kan diat ikpu hakashang kanya yung penyang klong kan lo kajingerku daga jinget para benget bar dengan gadao ke baga jinget ke don kamban kersoi hai ka bajeliu jong ka dok no baga men sim jongi bagi don kamban yat lu daga jinget ban imru daga jinget kini ka briu ka don daga jing thang jong ka dok no baga men sim jong ka namar don e shu abaga pai shakadian bachkaman Habaga pai shadin bat chikamat na shu ban yo iga jingiap kat shaba pai kini ka priu ka long ka snow sitam haka ba ka bible ni snow tho ka tho kom ta manu pi bam snow si habam dan shu khao ban shat manu pi bam snow si habam dan shu om pyang ban je ekimar bam mardi manu pi bam snow si habam dan shu ki jing tiêu jing siêu jing tra hai yeng sem pila pen pet haba ka yeng ka sem haba non yeshu jing snu si kawan nang haki kendiat sngewsih haba ki om mandan no ka wa om ngat ki priu hatu chaka habala haba ki sngewsih kila flash ki media kila mi ki briu tu jaka ki ong bagani ko wa gadi ka peliang jai ka jingim jongki marhaba gadi ka MECL kan sa perkhat ban den no kalong ka jing thang ha ka men sim jongki kalong ka jing ban ban kya ha ka jingim jongki ba ka jing sngewsih kawan para benget hayo snow ki bom tomat ki balong ka babsa ka wa umat ka babsa ka jingim jongki ha ka rap kriang piban kenan kini kariyo kan thei ru kalong kom cho ndai shu bom bakadang yu i ka jing karban kini tang ka jing duk jing karban stang kendiat pro wa ka shang kendiat yung penyang ka klong au klong kini ka priu ka le bantam pro na cloud kada tu hala ka jang ka dok no bat kemen sim bagan shat ini jing bam ibaran kan diat bat kan yap no dan bon para bengai pi changa ki badon ha ka jing mus no si ka ba kraw ha padeng joga klam ki ba piu i ka jing em ki long ki ba dum suda ka chba pai mi don jing karman Henry ke ai ba Blei dan ban kren ring jong pi ban pen snow po jonga ban kren ha po jong pi ling ba kan no pai ni sni para bengen pi jonga ke dei kan ni ha pedeng jong lo o ba ka dom ha pedeng jong ga mit ke ba dom kan mau
ya ka way bagadon ka step ka bapernai barang Blei dang don ni ka plan na ka benta ukun jong pi sngewsih Blei dan ka plan na ka benta jingim jong pi kun ka kni Blei dan ka plan na ka benta ukpa jong pi upalong ukurem jong pi Blei dan ka plan na ka benta ki ba pi shem ba pi cha ka jingim Kumbaw Blei uyu ka plan na ka benta ka ni ka briu para bangay pi cha Upa yu Elijah ban ya shem ban ya briu ban ya shong sa ring ka ying jong ka bakala ban besar ya ka jing don kam leng ba ju ka nem sngew baro ka briu na do shakri jong Blei wan ka don ni ka jing man Let's see ka briu habo shakri jong Blei wan na ka ying ka jong ka man sim jong ka yai pek ka yai kmi jong Blei para ka jing jong piru habo pio sngew ayu Blei don man kren ling ba jong ka riu kan tai ring kat lem ru kun jong ka udon ban kren ru ka jing jong pi ka don ka jing kermen kong ka don ka jing kermen ba ka jing jong pi habo pi sngew to ba pin IT ila ka jong ka jing ban pai shnu Blei Tien jong Blei ka sam Kami spa way. David ongan kmiet ikmat kilong nang nukan wan ka jingiap janga kawan no try wat tau ika beneng bali ka kendo hatu ka jing jong pi ka julong bu kom ta ne le si ka jing jong pi kmiet chika pyrthei pi wat ika pyrthei pi be ika pyrthei hendre heba ka jing ki wan Satan ruwan hasna jong pi ban arsa tien ka jing jong pi Satan nung pan pai ikmat jong pi Jesus Hendre deu Jisu wapan pai yaki kmat jong pi shau leng bakari ka ktien ka jong Blei leng bakari ka khubor ukwa ika men sim jong pi ba pin dem ko siu ban IT ukwa ika ba jeliu juga dok nu ba men sim jong pi ba pin ong yes Lord ani ka dok pai jeni ski ba pin ong hoi try dei manga kini ka jing den jar ki jing kini ka jing le ki ba ka dei ban mat ba dei kan do dei manga try ba ka snow to ba ki jing ki nong long ki ba la ba mai lenda mi na long sanda ki jing juga Ke Bible ke tu para penget. Kali ke beliau ke im ling ba ke jingker ku ya ke bau pro ke syang klem sim lelut. Bat kom penyang au kolong klem sim lelut. Kom ba ke tien jong Blei ke ong. Kalong ke blessing kan long ru kom tai ke jing im jong pi para penget. Lada pi kloi ban ko ngo ayu Blei dan ban kren. Ayu Blei dan ban penyat ke jing im jong pi. Pinjapan ko ngo iladi. Beros kata bila kau ngu ika pyrthei, pi ika pyrthei, pi wat ika pyrthei, pi be ika pyrthei. Jisu ang tuan hanga pi barok kita tat kita kia ke jiket tinggal penjem ya pi pila penjem naga gospel ke jung Matias katwila nongor kot bar pupra. Ngim juan no Blei beros kata haswa dengan ke pandemic oh ngiwan juga pyrthei, ia pet mat ke pyrthei mentah kini ke jingja ke penong ya ke Blei kuat ya men sim jong pi. Wananga om Jisu. Wanam le jika pyrthei wan chu Jisu kong. Wan chu Jisu ba. Wan chu liu Jisu kong kalong ying long sem dem banduai. Para bengai piye janga. Kani ka riu kan thei ka yu I ya ka future kalong very bright. Ding bagi jingker ku. Henry ka ladon sa kawai pat ka jingja. Kan bau dang sa ka ying juga Elijah kun jong ni ka riu kan thei layap lo la klat na ka wei ka jingsngewsih sha ka wei pa ha ka jing im ka jong I ki don ka jingsngewsih ki ba ki devan mat ki ba me ding ki jing do no ki ba I pa ton jingsngewsih ka tao krau para bengai pi changa ki kita ki bagi sngewsih ki di jingsngewsih ya ki bang pandai ki jingsngewsih ki ba kenjar Blei ki jingsngewsih ki bagi sngewsih pandemic ya ka klam ki bagi jingsngewsih ki ba kenjar Blei ki di jingsngewsih jangan hok Jong ka pyrthei
Ki jingsngewsih idan kamban sngewsih mdegan sngewsih mdegan sngewthuk baklan ta. Ki jingsngewsih yakini ki bawan ya kendo ki bawan ki badai ban ha ka jingem. Ki jingsngewsih jong pyrthei. Ban khubor juga jingdom kawan ban terlap bon sien ban kni no ya ka jing dei ka bacam ki jong pi ban Blei. Bat umdei ru ban penyo syaka ka benta ba pindon ka connection ka babat Blei. Kini ka brio ka sngewsih ka ong ni yak no hadin balasyat yu puro ka shan patang kandiap yu penyang ai kulong. Kita ada di sngewsih juga do. Kini ka brio para bengai pi janga kini ka riu kentai. Ka klam shim la pai shu Blei ha ka kelat. Udai Blei ubawan manwat leng bawan Elijah. Lesi ka jingiap jong pi bak ka jingiap jong ki babon pi klem shim la pai shu Blei pi wat ki badai ki lat ka pyrthei. Reu Blei wat ya pi ling ba jong ni ka khubor. Ayap ni kun jong ni ka reu kentai. Lesi ka jingiap jong pi kan du ki jing mat ki jing ai jingiap ki ba lesi manu ka jingiap jong pi ki ayap. Lesi da kam dei ka jingiap aga jingiap ka bashisha jong ni ka do ki ayap aga jingiap jong ka mensim. Baru Blei ubang imali bang isyakri ukwa ning kong ya pi ka kmi ban yu i yeladi ya ka ei ka bangale aga jingiap dei ka baru Blei. La new Blei wa yu pa juga ying ban yu i ning kong shwai la di ka ei ka bangale aga jingiap dei ka jing janai ka jong baru Blei. Lani mano ki mapet ban biyui. Pia shem ni ka jingjah juga pyrthei. Biyui ka pyrthei pim yui lani. Kani ka riu kentai snap kan ban puli na ka shiti ban kong his im hat nyaw lanong ka ong kubni. How Elijah. Ngadai ayu yami amil briu Blei snap. Peleng melawan ban pen mau ya ka pop jonga ban penyap yu kun jonga. Ka jingsngewsih pada bengai Peleng melawan ban pen mau ya ka pop jonga kang ni ka sngewthu ya ka jingsngewsih bakenja riu Blei ka jingsngewsih ka ban pen im ya ka donut ba ka mensim jongka ka jingsngewsih ka ban yalam ni ka jingdei ka jibab jang ha ka jingim jongka baru Blei ka jingsngewsih ka badon ya ka jingpak donut. Dengan ni buci suong jing pen pau lai arpo kami yang ka jing kang jong ka donut ba tiet la dau no ronyo snow ya ka tiet jong ha ba un pli ni ka jing kang ngan wan rung ha po ha u ngan ka wai miet lem ba u bat ma u lem bat na u tiet ya ka jing kang jong ni ka riu kentai ka ni ka riu kentai ka yo snow ba ka tiet la ka jong ka pop tiết cái chính khang trong piu cũng chú piu in em như là đi ba pleng nó lòng cũng nong pop mà cái Bible cái thu cái shit here trong Apostle Paul cái nong Rome cái nó balai cái khot ba fulai na ba barok ila le pop ba ila do le no ai ya cái buram cái trong Blei don nó bọc em don cái shit here bên kong Johannes là nó bên kong khot khan dai cái thu của mình lagi plai lagi trong cái pop long Blei bây giờ này baru bahok ban mahap no cái pop cái trong cái ban khu yang ini nak jing bom hok barok ini kan riu kentai cái plai lagi trong pop pleng miu priu trong Blei melawan ban yu i pop cái trong ban mau cái pop cái trong si cái lai ban long melen ban pop Blei pen kan duh ling bau syakri juga. Baru Blei pen kan duh akan ni dok pai jang ski ling bagan ni khubor ka badon ban kren na ka bajliu jang dok no ka mensim jang pi baru yu i pi para bengai. Pi kloi ni em ban IT la ka jang jing em ka jing dei ka bacham pat Blei. Blei yu i kwa i pi. Ya ka mensim jang pi. Apin padiang yu. Khubor juga pyrthei ka tan ni para ai kan long kum ta para bengai pin long ka briu ka kmen
แล้วก็เคลื่อนมัดกับว่าผิดประเดี๋ยวอยู่ทายก็จริงสงบสีกินวันก็จริงแหละจงกับประเทศกินวันก็คลำกันในญาติในกเวกับปอดชิกเวพัดก็จริงไอ้กับ business ก็จริงไอ้กับจริงกันในญาติในเวปอดชิกเวพัดอันเรกเวกับมันก็ดอนบันองหับประเด็นจงพีแล้วได้พิเลยอยู่ชีสอุลองกันเล่นทีอุลองกันจริงชิชาบารุลองกันจริงเอ็มยอดเนื้อขัดเศร้าแล้วน้องก็ขอดกับวันเรียวเต๋อเงาบาลองกันแต่กันเล่นทีแบบกันจริงชิชาแบบกันจริงเอ็มบาลองดอนบาเล่ชกปาลัดตันดังอ่ะและประชันมันรีบเงินตั้งกับบาลังมากันยังkan yang berlapan penim ipi pediang ni Jesus Christ ngai ika ketien ngai jum Jesus ka badal ban kren na chopi Blei ba kren ling ba walai ja kan ika priu kala yo ika jik penim ka ika bang ban ong kalong ba kan ika priu hadien ba snow tho ila ka jong ka pop ka ika ba Blei ba le Blei ula ai bor walai ja ba walai ja ula karpat akamat jong Blei ba niu kun jong kau la impat ketika jing em gabak men ketika jing em gabak kadang leban telon biang sushi sepat jing em jong piru kan long kom jo hak klip mat gabak pin snow tho ba pi la pai shu Blei ban tit ila jong ki pop Blei panyat hak ba thamai pat ya jing em jong pi ba diu kun jong pi ba ga yeng ga sap jong pi jing e kin pin nang e kan do han rai ga jing kman ga jing suk Kadai bo Blei nai. Di hem ni ka gospel ka jong Yohanes ka salan nong kot ka ba penyo gong. Ya ka jing suk ka jong ang ino api. Ya ka jing suk ka jong ang ai api. Om ka ma ka perthei ka ai. Nga ai manga api ka rai ka di ka jong pi. Ba pi kloi para bengai pi jong ban pediang niu Jesus. Ka di ka khubor ka la kren ka ba jong niu jong dong no ka men siep jong pi. Tu ni doi ring kat lem pat nga. Dan doi shaning gong kendiat pada tien kata in sepen bot jadi kecing doi ringkat lempar nga Blei yang gerku naga bentaka prom jogo amen ngai mu email go try Blei mo pa jingi pa peneng ketien jame kadon yiga bor ban penwang yiga babon kimen sim melekren nga bajeliu joga dokno ba kimen sim But ngang scam by the ketien jame kan kren hagi babon kimen sim bakin la ban IT tmai ladi ban yai tmai hagi jinglong jing em ka tmai ban long ka jing kerku se shi sin pat hagi jing yai denti ka mana ka jing dum shi ka jing shai na ka jing do jing kermen shi ka jing kermen ka ban ban yai ka jing em chongki na ka jing slow si shi ka jing kemen ka ba ka di ban yai na ka jing ktang shi ka jing snow ba ka ba ka mat jo me babon gimen sim ki pediam ni ko try ni mani ka khubor ai ba ka jing snow si jongki kan long ka ba wen no ha ka kerteng ka jong cheese ko mo lai jaw ban snow ka ktien ni ba ktien ka ba ma pa po jo ka long ka jing ka khu ka ying jo ni ka reu kan thei ndei tang ba ka thmu hala di ba kan sayap no ba ka jing ja ki ba ka la do jing kermen kila long ka jing kermen ba kila long ru ka jing kermen ha ka ba kun jong ka ru empat sisian kan long kum ju ki ba bun ki men sim ha ba kin priam ni me ko try o ngai scam ki dan shibon ki men sim kin ya ong lang ka lem ni ka jing twai pa ba i ngai ti shi me ka priam ni me ngai no pai jong ka jan met ngai ti le de tang ha me ba ngai ba me ni lam ba me me no nga ai baka jing em jong angan snot tang ame ngan yai bot ya me nang ni pat chikamat laki wei kim tre ngamar wei ngan bot nan om pai dien ba ngai scam baka kerteng ka jonga kanong ka kerteng ka bamla tho ka kitab ka jonga snam je me kan ban khu kan sat ya ka jing em ju ki men siam ki ba corridor kan yo mat ya ka jing sup ka jing kemen ka ba ha pedeng jong ka jing e don ka jing suk ha pedeng jong ka ting thang jong ka jing em don ka jing kemen ka ba kan jaman sim ka ba ki wei ki la ban lao ban klau no ne ka jing kemen balai
Shemigi try benyaya kinang nim chemat. Aga kerteng gadung cheese na doi. Amen. Blei unian kerku yupi. Pada ke yeng kesem. Pada ki barok yupi le. Jisu utip dan benyaya yupi. Nata